ya ka parti ke jongi bat yo candidate jongi yang ni ka por ka jing kublai ke le chaki ri rang ba jong ka parti ki nong yalam ba khmat na do iba waiting u president jongi ba bumel nang tau general secretary jongi ba arki ba kiwe ki ri rang ba ka jing kublai ke le dru sha u candidate u jongi u ba don ringkat bangi yang ni ka por badru ka jing kublai ka bakerpang ka le chapi ki pat ba na do kilong pa kilong ka be ba ki khon samla bawan menem step bagapoy ni jaka ngasgo rit men sim habang yo I kumni ki shuki ki batli patkat bangadang shong nga phai biang shakatuka result election arajar khat khandai akan mau arajar khat khandai rong layo banwan kani shnong jong pi ban pelong meeting hakapor ka blingkot kumto baga party kala pha enga banele ekto election MDC arajar khat khandai yo ban pelong meeting tang shisin bat ki pat ba ki bawan nang to por ru le se tang san phon re phungut rek ba phla ka long ba bang pet yang result arajar khat khandai wala ko porlong meeting ye duna bha penban ngiyo kumba lais pa duna ki vote KNPP ga yo shis pa san pho tam e dang baburong ba sarli san pho ba tam nang tai ba morning lai pho tam kum to bat ka dia ka pengit yang ada ka baskem bagi nong mau tenrong kum ba ki ong ba ka dia ka krem jong ki sing ki nong mau tenrong kitip la ka jong kamram balik si ka pelong iki no mau tenrong hang ni bakim dah kuat han banwan meeting namar ka ni ka party kam dei shu ka bathmai ki ada pia kran nong rim party ru ki la yo sngo nado ki patemen ki metemen ki jong phi pakiri rong ba bat kum ta ter san pu san teli ki snem ka ni ka party ka ladon namar ka tai ki no mau tenrong lada pinwan pan pelong meeting ki ong das ngo melai shu ban meeting le se namar ngingi tip la ka jong ka kamram pan ngo ban ong khublai shibun ka parti ka im hadu kini kiski san pu san teli kisnem namar badon kum kini ki polling badon kum kini ki breu ki badon ha kishnong ba pher jong keling saudong ki constituency jong ri khasi ki ba kershan met bad mense me ka parti bad ba parti ka salak ban yat ya ka jingyat lenti ka ba san pu san teli kisnem umai ujuang menshwa adam thap ki breu kin thap ki angel ka jupen mudur yang hapor pangadang kena manu kita ki angel umai juang kin thap ki angel re bang rung shakishnong nado arajar khatsan bang yo ban yat ban train na benta jong ka party ha bang I ke dur khmat ka baloi loi jong ki riu temen ke yo I ke dur khmat jong ki riu rang ba ke bakershan yang ni ka party da ka mensim klem da kami lenti ha breng ka jing shaben ka jing shakno ka jing sha iben ha ki party ki bahe bang pleng kini ki de ki angel ki jong ma et ke bau juang balada thap ki breu ki thap ki angel balai nga ong pide ki angel namar dei satang katu kat ni hapok ri khasi ki bedang snow thu ya kan nong rem jong gajai den reu pangai khublai phi ki nong mau tenrong banadu bangila yale ek election ngarang kren mentan bad ba arki ye tho engai ong ba hamau tenrong 4 Julai ban job de ki wei ong khublai shibon ye ka jingker chan jong phi ka party bang ngek scam hagani ka kinti ba mentala dangi duna kat niru pi penra ka khubor nang ni ka khubor jing ai khublai ka jonga ba jong ka party ba khublai shibun ya ka jingker shan rat ba jong phi ban nget scam hakani ka kinti ka mentaru arajar ar pulai ngingin lead ya kani ka polling mountain rong balada arajar ka khandai ngamte ba ka por jong babu waiting kat no phi yo e ka vote ring apetang e ka vote arajar ka khandai yo lais pa duna kani ka kinti ka mentale le ngindang yo khambun ngindang plus namar ngidon ka jing yo nong ru da ka jingwan lang ban ye trailang ki wei ki party ban kershan ya ka party ka jongi kiwe kiri ramba shakmat kila kren kila penshai kitu ki belami na kawai ka party kila penshai lagi jong ki jing penshai ringa ngayeng ban shim tang ka benta ban penshai khendiat khansoi ha ka bayade ba ka party lagi kren ni nong rem jong party ko mga ong pipile tip khamba henrei nga shukwa ban shupen ken mau nomor ka don ka issue kabadon kambana ka benta ka jat den reu kabangi kum ka party ngidang kwa shisha bandang pensawa badru lada ublai u iman u yal u sei ki kertong u penpoi shaka thong ki kertong jong ka party lada ki poi shaka thong jong ka jingjob lada ki poi hang te po assembly makin kren ni ka issue jong ka party kumba pitip ngi syaben kum ka party bangide ka party ka berit ka party ka bomda email lai kum baki ong kum ba iba la kren sa khamat ka party shongben
Ringa kwa ban OUP ki nong Krishan. Tutib bang ngar ngak kubur baga de ka parti ka berit. Ka jingret jong ka parti HSPDP ka de ka jing shat kala na ka por ki candidate ki bawan ban yele ya election na ka parti HSPDP onda kila job ki shat kala no namar ki than ki nong rim ki baga parti HSPDP ka yeng ki than ki issue jong ka parti HSPDP ya ki tu ki candidate bakin la ban yeng ban ya side po assembly namar ka jingwan yele election jong ki bunsin let's say ka day tang na ka benta ka yo nong shimet hari kani ka party kung mapitib ka don bade ya ka issue ka bahe hado kata ka issue ka badon kam hado kata na ka benta ka jaj benrew kidan ki issue ki ba pher ki bangingiyeng hari kani ka kanti ka benta ba PUE ya ka jinglong jingman jong ka rikasi ka jing hiar arsud jong ka sensyar kadar PUE ka jing syate mrau haka khai ka pateng bat ki an ki ba khala ki ba kani ka jaj benrew jong ka haban pediang ka penlong ya ka parti bahkan perkhat bangi don kam shisha bandang pensawa ya ka jing dawa ya ka jing angnut ya ka jing yu i jengai ka jong unong seng jong ni ka parti umai hoping stone lingdo bangin yo biang ya ka jella khasi jantia state hapo kata ka article laispa nyo puai Kila ban perkhat bat ki wei ki bom snow tho bhai kani ka nongrim kila ban perkhat balai kani ka parti HSPDP nalor ba ka put turoi ka put rong sing ba ka dei maka ka penyo ai kani ka jella menta beri ka pan jella biang kano ye pi ha ka por ba ki ramba jongi ki bala lej bat ki bedang don ki bala yele ban penyo ai kani ka jella kim kila la ban penyo ai kani ka jella re kim shim yo ban diang maki ya kata ka jella ka pura dakiwei ki badon ha ka bor ha kata ka por le se ka sarkar APHLC ka bala yo ban pediang ya kani ka jella bada por bagi pediang ya kani ka jella ka basngausi kalong bagi pediang ya ka jella ka ba klem an ki batikna ka jo ka an ka bala pentri kam ya ka jella ka badai hapo jong ka asam ka por ka penhab yang kata ka Assam Reorganization Act hapor bagi yo ya ka jella jongi shupen kala kerteng ki jo ki an jong ka Assam shupen kala kerteng sya kata ka North Eastern Reorganization Act But kini kiri orang ba kibadan ang takupor kibidi kinong yalam jong kani ka jella ka jongi namar kiting thot yo kidu ya ka syuki kiting ki perkhat betang kum no ya kata ka yo nong shimet ki bun kam tang ban perkhat ya ka ai ka bakan penyo nong ya ki kim shim da ya merjing mod kim shim da ya tai bha kim shim da ya perkhat bha bangin yo daki an ki batikna pagkatai ka pelong yo mait hak kito gisnem wala ilayo eka jella ka pelinga ka penpisa ya ka mensing jong ubat ki wei ri rang ba ki ba yo i jingai nomor yo i na ka por ka jing pentri kam jong ki an jong ka sarkar India kim ya dai dur ba ka ni ka jaj ben re ko jong i ki penyap pet ya ka ni ka jaj ben re ko jong i habawan ka tu ka an pam ding ka bakhang no ban pam yo ding kam tam hang ni West Khasi Hills ki patmen jong pi le se kin snow tho ba ya ka ni ya ka jing e ka ba ki kla ma ta ka tu ko por habakhang no ban pam yo ding ka tu snam khandai pusan bade tu ko por mo mai uang bakani kamlong shu ni don kam biang ban dawa da ko ka jella hapo kata ka an ka batikna jongka article lais pa nyo huai kumba naga ban mizo uyo ya ka jella hapo ka article lais pa nyo huai e baji unaga baru mizo nganong ya pi uyu udani kan jing shempang ka jing start ka jing e la ka jong ka jaj ben riu baga por bagi ki banya dawa lagi jong ki jella riu lum uyu i ka jing ki jing mud ya ka jing bamlong rangba ya ka jing shet kala jong gini kiwe ki riu rangba ka be don lang hapo kata ka shatri bade khamtam nang ni ka jella jongi kila rai banya da la ka jong bagi orang ladang ngimyo ya ka jella ka begerbang ka baga sarkar India ka nemuslia ya ka hoglong trai jong naga mizo kanum muslia ya ka hoglong trai lor ki marpo khando nginum pendem nginyale da kathma baga sarkar India ka haban penko ngo yala di hapo ka jingdawa jong ki mizo bagi naga bat ki don ki an ki batikina ki baong ba ka sarkar India kanum la banwan ban pentri kam kat bamwan ya ki an ki jong ki bom ya dai dur bagi riti ki dustur bagi hoglong trai bat kunta ter jong ki mizo bagi naga badai hangta bo ma e ruang habang yui kat kani ka jing e baga jaj ben re ko ya kendo tongin ya teli bangin ya dawa bangin yo no la ka jong ka jella hapo kata ka article lais pa nyo huai
Nadok itu kisnem, umai bela pelong iki rali ki beper, ulayat keleng saudong jong kari kasi jantia ju shong thad wachisni ngakan mau tang ha kasni sonde but wada kasni sonde ru be iki jeseng ki beper henry umare keleng saudong jong kari kasi jantia ban pens ngau ban penshayo padba ya ka jingdon kam ya ki an ki batikna rega bas ngosi kalong ba upaj ukun jong bri unyo trap bunsin kim pediang ki donya gani ka jabing ka jem bon kisha ban penbid ha ba ki wan kini ki party ki bahe ki ba wan ban penbid yu paj ba ka por election da ka pisa ki wan ban penbid da kita ki development ngong ye pingi don kam ya ka roy ka par rei mentoy yu parari la dang yo ka roy ka par wan pen siang ye pi da ka surok seru rei ka hoklong trai jong pi bade la de sha te sha kum da ki an ki ba kni content ya ka hoklong trai jong pi halor ka khandau ka siap kata ka jia shaki jilla fo ki rithor ba ki ki jilla for India ki pernai ka development ka ba harukam ki wan ka roi ka par ka ba harukam ka don rei la pipet pede ya ka hok jong ki wad ya ka nong rimyeng la dala shai ka sarkar gong don kam banchna suruk nang ta badon ka nong rimyeng jong ki kin ai da ka notification ka baslam le se shibnai la ni shipos ni but la da phimmi nang ta ki wan da ki GCP banrat berkata ka jia syati shigiwe ki jilla bangit scam bamangi kum ki khasi nginum kwa bandu ya ka hok long try halor ka khandau ka siap ni don tang ni ka wei ka ri kum bang juang ladau khasi undo ya ka hok long try hang ni hapo ka ri la jong unum don jaka shawei ban pet un sakelalong refugee kum ki khar bihari kum ki khar bengali namar bakki do ya ka hok long try halor ka khandau ka siap ka jingwan jong ki zamindari system syati kya ban kri ban rung syaki sorba jong ka Kolkata jong ka Mumbai bakin wat kam kat bayo kya ban thia ki footpath Tetapi layo ban mi nang ni ka jalaw le se lajong fin le tangang dia Assam lani hapo Kolkata pinda I lingo bat pinda kanda pen perkhat ya phi ba kunno gini ki breu ki la ban survive pinya ji ki pormen mi ra ki footpath pinyo jinthut namar badum ki breu ki thia apo madan hapo ki footpath aki surok namar kimdon yeng men step ki ke ban belakat bayo kia kakun nang tu kia bam nang tu nak nala kat ba bread ki breu ki ba ya ka bam ki shu tam bat khar kat bayo I khun ki badang rit kat ni ki pha ban krong namar hapo ki jaga la jong ha ki jilla la jong ha Bihar ha Orissa bat kumta terter kim don jaka shu bat I haban kri ban rong lani ban migrate sha ki wei ki jaka lani ki jaka bla khamsor pat kan than iki kasi jongi ban ngam kwa hiru baki kasi jongi kin poi kum kata ka apot ban ka kham sngo si shu kalong bon ban sha bo ma uang Kasilong kam don syu hari kasi kiwa uni mau yang bid uni maram bid syukran bid marway haka por bangiyo ay ka district council komento ho kinong yalam jong gari baga judge benriu jongi o ki ong ilayo ay ka sti kabanyada ay ka judge benriu retang hadin katu ka nisnem shna biang dagoy kaan ong ka sarkar India ban pediang kata ka kadara kanu ka an ka basna ka district council kabalayo ya ka bor bagan shna ya ki an banyada halor khando ka siap ka riti ka dustur bat kumta terter daga jingwan jong ni ka an pade lada shna ka district council ya kanu ka an bala ka state ka shna ka yeng ka an jong ka state pertashi pertaw maid baka ethan lada pimpersya kan penyap ya ka haklong try jongi dan banget uang baka shilong kam hap shun war ka hap municipal area berkajing buntu hangta yo ban hiar tma unong way unong ar daga bawan buhay snong hangta ya po sor shlong padnang tay na sor shlong kri suki daga balej kum ka daw ban ban kamay kaji yo daw yang kum stay sa Jantia Hills nang ta siya riboy yo biang unong way shiski ban buhay snong ukasi jongi menshwa ngajuang habaw syahir tma juting jurit habaw syahir tma itu habaw yui utay uknam utay renti utay kawat kelawan yui bakiwan ginong shun bat kim ju pendem tedong bat kiyale hadu bakin da job bakin yo ban bad ya ko hoklong try halor ketu kendau ka siap rea gini gisi bamenta ngausi habangi syahir tma daki an ukasi jongi pada udang lingai badu nong wei shiski ubana shawei ki jilla kamta magbe dai baka sanyima uyoi uspel lendet ya ka jinglong ka jingman jonga ni ka jaj benreu jongi badu wan ban penbit
ketingka ada kepisah ke por election. But udah iben udah ipo ya ke jingbet ke jongi. Setengah West Khasi Hills ngaong ba ngidang yadon para khasi. Idas ngau sarang baru sikatu ban perkat habadon ki jingya ki karmator ante mo ba be itu karmator kadon ka jingya ki ILP ki jingya dawa ki baharukom sisin beladan ka jingya ki ahmad pran juyaro ki nongsar badai ki nongwes ki bawan hikmat reng bas ngosi menta pada ha West Khasi Hills ha shalang kamatang si pada mau na mau tenrong layok kam try lud do mender sisni ka khai ka bateng layok lud Don't mend their